ki medal tally jong ka North East Olympic Game haduh ka sngi kaba lai, day 3, 12 tarik. Te kaba wan ha kaba nyngkong duh ka dei ka Assam, ka la ïoh rah kumba 37 tylli ki medal, 17 tylli ki gold, 11 tylli ki silver, bad khyndai tylli ki bronze. Bad ka Manipur ka la wan ha kyrdan kaba ar, ka total ka long 36 tylli ki medal, 11 tylli ki gold, 12 tylli ki silver, 13 tylli ki bronze. Ka Arunachal Pradesh ka wan ha kyrdan kaba lai, hynñiew tylli ki gold, hynriew tylli ki silver, saw tylli ki bronze, long 17 tylli ki total. Ka Mizoram ha kyrdan kaba saw, saw tylli ki gold, saw tylli ki silver, phra tylli ki bronze, ka total ka long 16 tylli. Ka Meghalaya kan wan ha kyrdan kaba san, haba ka ïoh tang uwei u gold, san tylli ki silver, bad khyndai tylli ki bronze. Total baroh ka dei 15 tylli. Ka Nagaland, uwei u gold, zero silver, saw tylli ki bronze, san tylli ki medal. Ka Sikkim, zero gold, lai tylli ki silver, phra tylli ki bronze, total ka dei 11 tylli. Tripura ka dang ïoh tang phra tylli ki bronze medal. Te kane ka dei tang haduh ka sngi kaba lai. Te namta ka sngi ba saw ngan sa update biang namta ki medal tally. Te tang kine ki jingtip, khublei shibun.